Kublai ya pi baro, nengkong ai ngu ya blai try kenrat, ubala plilat yang bangan don benta hakane ke program. Ngai kublai ya keseng HYC, kabala shim ya kene kesenjam ban penlong ya kene ke program jing ya kop kren. Kakerteng jonga kadai idolis rani, ngasa apo mau nyang la nyomer apo shlo. Kapang kabaka seng kabu bangin ya kren kalong, kajing aja pa jogi kato kat ne ki khun unyu trem kapentron ya kajaj benriu. Ngayal de ngas ngau ban kersyam teng ya katay kapang kabaka seng kabu, ban ngas ngau da shisha kapentron ya kari bat kajaj benriu. Kum kanuksa kaba lada ngingi ajaj no ja ukpa. Hato kampen kul mar se ya kajingi dai kur ba kajingi dai kha. Nungkong kampen kul mar ya kajingi dai kur kajingi dai kha. Hakaba ngi ki kasi ngi ken ba ya kajingi dai kur kajingi dai kha. Ki kenman ki para jong ipa ki ba baro si kata ngi ong ki nya kha ki mai kha. Hato menta kene dai no shikur se bat nga. Ki kur ki jonga ki badai ki mena ki maisan ki mama ngan ong no ya ki da ki ei lada kim dai shu shikur bat nga. Kane ka pen kul mar bat ka pen jenga ya ka jinga dai jongi. Ka wei pan lada ki khun ki jonga bat ki khun ki men ki para kan thai ki jonga kim dai shu na ka ju ka kur na ka ju ka jaj le se ka poi ka jinga kul mar ka jinga jenga ya ka jinga dai shi men shi para lada ki khun ki siu ki jonga ba ki jong ki para jonga kim dai shu na ka ju ka jaj ka poi wat sha ka jinga shong sang ka ba mangi ki khasi ngi sngu ba kam bet da le le pan long kum ta te ka ne ka pen kul mar ka jinga dai ki jongi jong ki khasi khara ka wei ngala ban ong ba lada kum ka nuksa lada ukpa ukhlat no la ne ukpa uphet no lada ka kami ka yo do wei pat ubadai ukpana kat no jaj ken ngene don na po ka yin kasem ka kami da ka wei ka jaj ki khun ukpa ban kong da ka wei ka jaj ki khun ukpa ba a da ka wei ka jaj hato kampen kul mar se ya ka jinge dai hapo ka wei ka tnum ka wei ka tandai hapo ka wei ka yin kasem ka bangi khang mi na ka ju ka kami kane ka pen tron ya ka jinge dai hapo ka yin kasem haba ka yin kasem ka tron ka ri ba ka jaj ben ri ru klempap kan tron ngi ki khasi ngi ong ka kami ka dai ka do nu chong ka yin ka kami ka papun ka kami ka bakha ka kami ka baju don barabor hasanda jong ki khun ka baju sneng ka chukrawi ki khun ki sngo jan bhasha ka kami ki plewi ki jing e ki jing stom ki ba maki ki ya kandu ngi sngo ba ka kami ka dai ka bahasanda e jong ki khun ban ngas sngo ba ka rukom ajat jong ki khasi sha ka kami ka don la ka nongrem ngi ong ka rempei barhem jong imei ka basaat ladang ilai chiyeng jong imei wat ngi ki baradon la ka jong ka yeng ka sem ngi wat nang kong hae imei idon lada imei imdon ngi sngo peja ngi sngo temang lada imei idon ngi sngo saat ka mensiem ngi sngo shngan om dei tang mangi ki ken thai wat ki shenrang ru nga thrai ki manjor ya ka ne ka jing ong jonga haba ki let chiyeng kmi nang kong ki wat hae imei idon haba imei idon ngi sngo kata ka mensiem jongi karhem na kata ka daw ngi ong karempei barhem jong imei ngi sngo ka darhem da shisha te kum ta nga kwa ban ong ba tungan ya penne pansa ya ka ne ka jing ai jat jongi sha ka kmi namar ka don ya ka nong rem ladangin pen kala no ngen ai jat no sha ukpa ngas ngo ba ki ei baro ken kala kong pong ngan sakul mar lot na dong sha dong ha kar kom ken jat kar kom ken kha ka jing ya dai ha yeng asem nga tharai ngi ku mal no na dong sha dong om ba ka jing ai jat jongi sha ka kmi ngi pen ngi le se ngi la ban ong bagi pen po no yok pa em ukpa udon la ka jong ka benta hapo ka yeng ka sem ude unong ket unong ba unong besa rem dei bangi pen po yu ukpa ru haba wan cha yeng jong kan thai ai jaj no sha ka kan thai kum ba le ki we pa ki jaj ban rio haba ki le cha yeng lok ai jaj no sha ulok re ukpa ru une ba ka jaj ka khong jong ka kami to ka ngin ya buram ya kata ban ngin pene pensa ya ka ne ka jeng ai jaj jongi sha ka kami ngi dei ki jaj ban rio ki ba kerpang na pedeng ki jaj ban rio ha ka perthai bar ka jing long kerpang jongi tongin pene ya ka bar ka wei ka jing long kerpang jongi ka dei ka jing ajat jongi sha ka kami tetang kine ku blai shibun